Khublei phi baroh paralok ba ïeit ban wan sha kane ka channel jong ngi. Kumta kawei ka khubor ka saphriang kum ka dieng khlaw ha ki social media mynta ka sngi. Ka Russia ka la siat ïa ka liengsuiñ ïa pom F-16 jong ka Amerika. Ki briew ki ong ba mynta ka Russia bad ka Amerika ki la wan markhmat. Hato kane ka dei ka dak jong ka World War? Hynrei ap, hato ka Russia ka la siat pynhap shisha ïa ka liengsuiñ ïa pom jong ka Amerika? Lane ka dei tang ka khubor ba la saphriang viral rumor? Kumta ha kane ka video ngin ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha kaba pura, ka jingpynkylla kaba thymmai bad ka jingshisha kaba don ha madan. Ban tip ïa ka jingshisha halor kine baroh, sngewbha peit ïa kane ka video haduh kaba kut. Kumta paralok, nyngkong eh ka long kaba donkam bha ban sngewthuh ba kam don kano kano ka thma kaba beit kaba ïaid hapdeng ka Russia bad ka Amerika. Ka khubor kaba la saphriang ha ka jingshisha ka dei kaba ïadei bad ka thma Ukraine bad ka Russia. Ka liengsuiñ ïa pom kaba ka Russia ka kam ba ka la siat kam dei ka F-16 jong ka Amerika, hynrei ka dei ka liengsuiñ F-16 kaba dei jong ki shipai suiñ jong ka Ukraine. Hooid, kane ka jet ka dei ka F-16 ba la shna da ki nong Amerika, hynrei la pynher ïa ka da u nongñiah liengsuiñ na Ukraine. Ka Russia ka ong ba ka S-300 lane S-400 air defense system jong ka ka la thmu ïa ka liengsuiñ ïa pom F-16 jong ka Ukraine. Katkum ka jingong jong ka Russia, katei ka jet ka la wan hajan ka jaka shipai jong ka bad hadien kata ka la shah siat noh. Na ka liang ka Ukraine ka la kyntait shisyndon ïa ka jingkam jong ka Russia. Ka Ukraine ka ong ba ym shym la don kawei ruh na ki liengsuiñ F-16 jong ka kiba la shah pynjot bad ba ka Russia ka shu ïashim bynta tang ha ka thma pyrkhat pyrdaiñ bad ka jingpynbna khubor. Sa ïa ngan ïathuh ïa phi ka jingshai bha hangne. Ym don liengsuiñ ïa pom Amerika ba la shah siat. Ym don uwei ruh u pilot Amerika uba don kti. Ka jingkam jong ka Russia ka dei tang halor ka liengsuiñ F-16 jong ka Ukraine, ïa kaba ka Ukraine ka la kyntait. Mynta ki jinghiar thma da ki namding ba heh bad ki drone ki dang ïaid shakhmat hapdeng ka Russia bad ka Ukraine. Ka Ukraine ka pyndonkam ïa ki liengsuiñ F-16 jong ka kham bunsien ban khanglad ïa ki drone bad ki namding jong ka Russia ban ïa kaba ïakhun beit beit bad ki liengsuiñ ïa pom jong ka Russia.